Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor mata kasngi. Mata kasngi ka khat phra tari ujaliu ar fusau ka VPP nari lom jantia ha ka jingalam khmat uba dami wan hi rambai kelawan benbu ya ka dorkas ha UCEM ka JHADC na ka benta bandawa bansiu ya ka tulap jong kinong trai ka JHADC menta la khat lai bnai ai. Kumta na kaliang jong ka VPP kalabu ya katarik ban pendap ban siu ya ketulop hapo uni ubnai hasua ka jing nyambe ding klam ba lada kani ka jing dawa kam urlong na kaliang ka parti kan saperkhat banne ya ka badon kam haba jing keren uba dami wan hi rambai shaikla pathai khubor ula ong ba kidon ru ki staff bala poi shauput bikin du no ya ka jing em ka jong ki nakadaw bikim don la shu ban penbiang pendap ya ka bai dawai bat benwat kilat glenti banyak kon ya ka jing e jongki Kajing ide bat kajing wan kejong i mentar sini ban ya tendu ya chief executive member jong ka JHDC ndai ka basisi kalong ba indon kani ka jilal ji la ban ong namar bubun ke misi rukim tip ba udon se tengi le persang ya ka ban ya kontak batu badu di chief CM ro de ndai himyo de mentar si la yo ya ka ban kendu ya we EM jong kani ka council ha ka ban la IT ya kani ka city haga jing ide bat kani ka jing du tulop jong kini ginong tre jong council ka balakot sa kalay na de iliwi na kapor sa kapor ya kani ka jingula ka ba ki nong tre ki march mat kani ka jing sathok lembang jingula ki bala bunsin de kapelong yang ikum ka parti ya ka ban simsia halor kani ka jinge ka ba kini ki nong tre ya kendu ha ka simet lani ha ka gesem de ka baskel si susu kalong ba kumang liyo tim yo jitim bah gini kita yo boleh deh bah kila don ru ki staff ki balak klano klem ka tulop namar ba kila ya kedu jinge namar ka jing bomla ka JSDC ban siu tulop iki kimla ban le wat iki tagi jingerap mo kalian ka koi ka kia kila mat iki tagi jing jiak ba si kani kalau long ba tak sikade ya kitu gilong gilong sem di bamat ya kani ka jing jiak ba si te ngina kalian jungi kum ka parti ngiliu i ya kani ka jingkular ka ba ni kini ki jindia si kola dep ba nagaliang jong chimistar ula kular ba un pelai ni dep lani ban siu dep no ya kani ka tulop jong kini ki nong tre ke bala kot se khalai banai te ngi nagaliang jong ka voice of the people party tang ka wei ke jinda wangi bu ma jong ba hapo kani ka live hotri lani hapo jong ni banai ku ba kilo kular shwa ka be reklam ki de ban siu dep ya tulop ban kajingi keren ke jongi bat EM lani ba chairman jong kani ka JSDC ka long ba ngim kwa ya ka baga kani ka kan council kan siu tulop ya kinong tretang si benai lani ar benai tang kum ka jipen be andre ni nagaliang jong ka voice of the people party ni dawa ibat ni banjur baga kani ka share jong ka council ru ngiti bakadon ka pisar ro kadon e ka jingbom singkhia ban pelai kani pisa kala pelong ya kani ka district council bakan mat ya kani ka jinge di nagaliang jongi ni dawa be de ban siu be ya kani ka tulop ka bala sa khalai banai sakini ki nong tre jong council balada kani ka council kamla ya ka ban penulong yakini ki jingkular ki jongka ni nagaliang jong voice of the people party ni se song perkhat biang banila ru ban sim da kani ka lat ka bakham tenge ha ka ban penbor ya ka council ya ka ban le ya kini ki jingdawa ki ba la slem ka bala dawa dik babun ki balang khamtam da ki nong tre jong kani ka council ru wat hadu bakila lech kani ka Meghalaya High Court ro te ngim kwa bani bakum kini ki jia andre kini ki nong mikmat ki jongi na do CM bat ka tim hi ki jong ubro ko kin sim ya kani ka jiki kle na ka banta ban pinyo ya kani ka tulop ka barangsa lani ban ai syak ta ginong tre badai ban yo kan kum ki tre ka joki tang kita ai ki jing le pen sngeu ka jongi syak council te ngin pe ka respond na ka liang joki tengi sapan penabat sepi ki nong ta